Ha kajingele kabempat sange satya ya ka Israel persya ikinongshun jongka ha katma kablang yaipteng hadu menta ladadai hapo ka Gaza bat ki Hamas lane bat ki Hezbollah akibenta ka kaput ka Israel bat ka Lebanon kisipai ka Israel ki belatar namding biang syaki benta ka Lebanon syaki phang syati hendin kasngi layatu bakilayo man penyap ya wei ne ki commander ka Hezbollah bat arngut ki dekhot ka ne seng leno une commander ka Hezbollah ubala tip kerteng kum Ismail Yusuf Bas ude komandar barangba ubalaju aibuj banter misal ye ka Israel Henry ulayapno ha ki airstrike jong ki sipai ka Israel kam ka IDF batkum ka jingsiu kuliang ya ka jingyap kini ki dekhot ka Hezbollah ha ki bom jong ka Israel kenhun erang Hezbollah ru kala kaput kuliang da ka bakala pha da ki drone ban thai bom ha ka phang syate ka Israel ha kaput ka Arab al Aram she ha kan jing syap thai bom no soinda drone layatu bakat sangut kisipai ka Israel kilamen sa kentop ro sangut ki padi kiru pai ba ya kini ki balamen saw lara sya Galili Medical Center hana haria na pring kini sangut kisipai ka IDF kidai ki blak hamen saw jur kat ba ki sangut kiru pai ba kisu men saw malu mala ong ka report na ka the time of Israel kani ka thma ka Israel ka planet mental ka ban riu banai tam palat lai pho hajar ngut tam ki blayap ha Palestine da ki lagngot ki blak kala klem ying klem sem klem bam klem di hapo ka Gaza kani ka thma ka badang kelang hadu menta kala pensir ya ka perthai yo ba kan ki ka thma ba tak namar ka thma ha Middle East happening ka Israel bat kinong shun jongka